ladangi pai hakini kesngi ki bamanta ngiyo i shibun ki jajingpang ki balakan rai bha haman lau wei pa wei breu khamtam namar ke jingbom khenchu ya kapam kedi kabarajur ke jingkle ik dawai baharukom bat ke jingbom don ki jaka kilan met ki babiang khamtam ha ki jaka khapsor bat kasor namar ke jingjur ke jingkhamnya par ke jingmi ying kisam ki babun haman la ki jaka na kaliang kedor bar snong lau sotun kala shim ya karai bantei ya ke jaka kum ka health park ha ka bagi knarit ki samla pat ki rangba kinyo ya kata kalat makin wan ban shong ja thai lani ban yale kai ban yo ya kamet kapat kabakhot kabakhya ya kani ka health park kabadon bunjat jingla kai kilan met baper lawan ban pli dau chief executive member jong ka Khas Hills Autonomous District Council ba penya chings em harangkat jingdon lang jong u MLA barim jong kathan ba Hamlet san doling ke bangahi ke sudai panai ke jiro ye pirong ba snong ke komtisnong kam tamba manli ki batestom bat ki bastan ban yet ye kilat kilinti kumlo bantei ya kane helpak krik helpak ki bayashna khamman na kanono kaskiu tang dingstan jong kinang yam snong kiyo ya kane helpak magso banai ke boromeki namar klashimkhia barrungla banong mai isha begidon kajing i yang dong shongsnong kajing i ilaksong kathau kajing ru ilang jong kajai benrio namar balarang yong bang iye ja kasnong ngie ja kajai benrio tang na kaktien na try kam don jumut habang iye ja kasnong ngie ja kajai benrio ngin peniru daga kam tiga sukumen cibone bapik buda basnong pi pi daga kam bantai ke dik helpak klong ke badon kam ke bahagi ke sngi ki por bamata baro ni be chata kachong jong piani lostun krishnong ke bruspa krishnong ki don ke ba san jartam piruspa hajinon jingdon krishnong pilaruspa hajinon jong ke jaka ke puta namar ke bon bahani yang ihang ni krishnong jong pi krispa ke bon ke jaka ngi ki dong rep ki yo benta kren si bon ba ke jingtei ki ba kodor hapo krishnong ke jong pi tegas ngau kani hi kalong ke jingrap namtang jong jong pi namar bon sing atip sini spo blok 6 sini spo khlaw se iwan bani mari ekaya ke step tikani ke jingnon jukal pak de kandang yarap susu hodam taki khna samla ki khna ban ka hi le pa ke jingrap kalong taki tu ki bon sini begenyo bani le kai le exercise nam taka jingbit joka ko khya ka joki marmata man boro ngilong concern leni ngi pikir pa la jok kamer ka pha barkalong ka badai hiru ban pikir ya kamet ka phat ka jongi tipi ka do basjong pi ya kene ke berkhoi bat lele yang jonga hiru kumbang jutre ka ki por compare kamilei ula darem hak election ru hendai pimde bar kuslai namar nga di ubre upa kamen sim bantre ka kam nganombaram lanu luru ngane trai ngane kersan ya kasnong jong pi ya ka konsensi berkebjaru ya ka jebruhi bro kawi kabukong san kalong ngindon kamen sim bakhain bantre ya ka kam tinggi ini po asujong pi riksnong ka ej bhai nong riksnong pini pek kini ka surrounding huni pini tangda ki jingtei ki babha sudah hangtai khamat ketu kendo stadium ka banga pini ip pra kror tam layasna manta ka kam kalaya hangthia po ka kamaran football hangte heneng kadon ka academy nam ta kinong ka cricket nang ta pade ka baga football hang tu hani kadon ka help park ma ko nyong tega thrai ngara ong iba khra ba menli la da yo sa ka bar futsal tega thrai la tip top ba mo te ngin ya persam ngamnut ban kular dangalong ngal i ngan kular mata kamut hapo sibnai along bet pi ka ma chong le ngol ngamli banga kat mga kular baro kilong bet menta bar ngol ngamli te ngamnut ban kular mo henry perlok bayajan bat nga iba manli nong plu iba don lang ni kapol pa kiwe bang mla banjer keteng so thu ba de ga jing tristom jing trilang po kasnong
belala ban pen urlong ya kenika pak kum ni kum bangi i mentah te ka long ke ke basutanat ba ka darbar shnong kan don ya kum kini ki help park na ka benta ka jing mentoi jong ki nong shnong ha ka bai dei bat ka koi ka khya ngi su thu menta ki babun ba ki nong shnong le se ha po khari jongi ki long health conscious ki long pikir ba na ka menta ka koi ka khya namta ka met ka phat deling ba kum kini ki facilities ba phiyo hagani ka shnong se kan yarap shibun ru na menta ban kring ye ki hep ki barit du ki samla ki riurang ba ki riu temen ki rusan makin wan bani shimenta hangni namta ka koi ka khya tengah so ban penpau kat bangarang syong ban sangap iki babun ki facilities bafidan hangni po shnong khamtam badi ka sports aso ba le sela yar bandon ka ki shnong lene ka shnong hapo rikhasi ban longkum ka shnong law satun bala don lut baro kini ki facilities ngaru ngami khmat e constituency le se ki ba bun ki diki jakara ki jakashnong ten rimpat long pat kumbalong hangni po law satun ba philaidon ya ka football academy Piladon ya ka cricket academy Piladon ya ki babun ki weki sports activities ki bala ban yeshimenta deki samla ki jungi bat kani ka pen i ba ka shnong ka kala nang khamkiu shakmat baka long ka wei ka shnong le se ka ba i ya ka sports tang kata ndre ka ba island tea ban play lat play tea ya ki samla ki bran sap ka kami lekai khnang bakin yo ya ka rensan ban mi khmat pat hakiwe weki benta gajinge yakob ki pher te kermen scam ba kani kajing la jong ka shnong kanam kut tang menta henry da kajing trailang le se bat ngiru kum ki nomi khmat kum ka district council nginang la ban penyar shu ya ka la trekam ka jong phi ni po shnong te na kalyang jongi kwa ru ban pen snow ba habai dei bat ka district council kuma pitip berkadai ke nong pek nong kmi ya ka sensyar ka khadar tunrai ka bingidon naduk sensyar sim naduk sensyar right sensyar shnong te sukumen ba nalor bangila don ya ka United Khasi Gentiles Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 ngidon ru ya ka Ilaka Administration Act khat khandai spa khandai puwei but kumba ngi I hadu menta kajing long jingban jong ki shnong ki babun po rikhasi kade kajing ya trailang jong ki wei pat ki kunhun kum ka seng samla seng long kumin nen seng kenthai te habi dei bakata dangshen nakalyang jungi ngilawan ra ya kenika ken amendment bill arja arpulai but kermen scam ngin yo shen ya kajing munjur na ulan ondala yo kajing munjur kajing mentoy bakrau kalong ba lingba kanika bill la dalam menjur ulat kan sekala ka an ba kanika an kan se itu no ya kajing trekam jong ki seng samla bat ki seng long kebe namar ba hadu menta kampat don ke bonong ba lada ngila yo sai kanika we ka an kan long ka bor ka ikhtiar bangin ai ya ki shnong baka shnong kan sadon ya ka kti ka mon kti ka diang bani trailang nang nish khmat ringkat ki seng samla ringkat ki seng long kebe ngi suthu menta ki babon ba kajing apo shnong kimi ki wan te lada mundan kajing trailang se bat kini ki wei pat ki committee ki kenhun se kan long ka ba jenjar ka shnong len tang yo rang ba shnong ne ki rang ba dong ban trekam te kermen scam ba kini ki aka ki bangia persang nakalyang jungi ka dis council ru ngi kmi lenti ba ka darba shnong lausok tun ne ki wei ki darba shnong kin ai kajing trailang bat ngi bat nam ta ki wei ki jingdon kam kumla pen pau de I rang ba shnong sutunat menai long ba ngi kmi lenti bandan mau nong rem tengah snow ku melasha bu kendon ba ngayeng hang ni po rensan te ngala ong I pek nganam wan mentas ngi ban kular kado jing kular henry to ai ba kan jing trailang ka jungi le se ngin sayo ban khai uso jong ka jing kerman jing job nam ta kinunu ki kam kumba phila penpau da ka jing kendu jungi ki babun ki jing don kam te nakalyang ka dis council ngaso ban penpau ni kapor khmat jong phi baro ki badon kum ki nong shnong ba nakalyang jungi nginya trailang bat ka shnong law sotun banang kampen bit penbiang kampen bha shu kat ka bangila la de ki long ka jing la ka barit ne ka ba he ne ba bakrau henry to ai ba kan jing trailang jungi kan long
kaba yai be yaranti bat kaba job nang nish khmat nakaliang jungi ngin ya ai jing kershan ya ka shnong lau sotun haki jing don kam ba pher te nakaliang jungi sai sien pat ai khublish bun bat ka jing lang bat phi hadin ba ka dor ba shnong ki nong kit kam ki laiwan ringkat ka jing ya kran lang bat I ba hamlet ya kaban ngin yo ban ya kenduk kerpang nak mentah kani ke program mentang sengi te khublish bun ba philakan mau ingi bangin ya dan bentalang ba philak hot subha hakani ka sengi ban yo ban play ya kani ka community health park te ang suban ai khublai kerpang